Kaei ka daw ba pynlong ïa phi ba phin wan ai jingkyrshan ïa kane ka jingïakhih jong i Bah Ardent? Ka daw ba kongsan eh ba ngi wan ka long ba ngi i Bah Ardent ïeng ha ka nongrim, ka nongrim kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi khmih lynti ba tang ha ka jingïakhih jong i ngi lah ban ïoh i soh jingjop. Ba ka nongrim ka long ba kum shu pynshai, kam dei ba long communal, ka long ba ngi kwah ïa kata ka bhah tyngkam kaba ïaid katkum ka population bad kam don ka jingnoh shiliang ïano ïano ka jaitbynriew. Hynrei ngi kwah ban pan na ka sorkar ba kan ai ïa ka hok jong ngi ba ngi la dei ban ïoh da ki phew snem mynshuwa, hynrei ngi hap ban ïakhih sa kumne. Tang kata hi ba ngi wan kum ki research scholar na ka NEHU da ka jingsngewkhia ïa kane ban ai jingkyrshan ïa i Bah Ardent ha kane ka sngi. Kumba ngi lah ban ong ba kumba long mynta kane ka reservation policy kam ïahap kane namar ba kam long proportionate bad ka population. Ïa kata lei naduh mynshuwa ngi la ïohi ba kam long kaba ïahap, 40% la 40%. Haba kawei ka jaitbynriew ka tam ïa kawei da 5 lak tam u jaitbynriew u briew. Te haba kumta kumno ngin ong ba ngi ïa ryngkat the population wise. Te ha ka reservation ruh ngi donkam ban ïoh da ka bhah kaba dei katkum ka jingdon briew jong ngi mo, ngi kham bun te reservation ruh ïoh kham bun khyndiat. Ym dei ba ngi beiñ ïa ki Garo, hynrei ba ma ki ruh ki dei ban sngewthuh population ka duna, kin ïoh katkum ka bhah population ba ki don ka. Tang kata hi. Te bad ïoh ha ka Ngi dei ba research scholar na NEHU, ngi wan bad ka jingsngewkhia ïa baroh. Ngim don association, ngim don group, ngim don ei. Ki dei ba ki research scholar na NEHU. Khasi na NEHU. Ngi wan hangne ban kyrshan ïa i Bah Ardent, ka daw kaba nyngkong hi ka long ba ka reservation policy ka noh shiliang. Ka noh shiliang ha ka rukom ba phi ïa sngewthuh hi baroh, ym donkam ban batai ïa kata. Te kum ki scholar ngi long concern ïa ka future jong ngi ki para Khasi Jaiñtia baroh. Te ta ka daw, and ngi donkam ban, ka unemployment lei ka la don lypa. Tang ba long hadien habud kaei kaban jia, ngi long concern ïa ka lawei jong ngi. Nangta ngi la don ha kane, ngi la dei ki scholar kumba ong i teiwi paralok jong ngi ba ngi la don ha kaba la kham hajrong ka jingpule jong ngi, tang ba ngim tip thikna, ngim tip thikna ba ka kam ngin ïoh ne em, kan long thikna ne em ka kam. Tang kata hi ban, nga kwah ban kyntu ïa baroh ba i don i bah mynta ban ïeng na bynta jong ngi, na bynta kane ka reservation, lada ym dei mynta, if not now, then when? Ka dei kane ka jingdawa ka khlem sngap ka. Ka sorkar, ki MLA jong ngi ki ak lut, kim ïohsngew ïa kane kaei kaei baroh kiba i bah i ïeng shakhmat, i don ha kane ka hunger strike. Te nga sngewkwah ban kyntu ïa ki ba kin don lang, nga sngewkwah ban kyntu ïa ki ba kin support ïa kane kaei kaei namar ba ngi ïohi ki manifesto jong ki, ki kren da kumwei, hynrei da ki la jop, da ki la don ba ha shuki, kim ïa support lang ïa ka reservation policy ne ïa dang ïa kren shaphang ka unemployment ruh kumjuh. Khublei. Khublei. Kyrteng kumno? Nga kyrteng Daya Phira Kharsati, nga dei napoh, nga leh PhD, nga dei PhD scholar napoh NEHU.